Ipan pau ka jing sngongu ka bakraw yo blay ha ka ni ka step ka bamanta sashi sinpat nga ai ku blay ya pi paro ki parlok ki baju smart ban pet ya ka ni ka khubor ka jong try ha ka ni ka step kalong ka jingker ku ya nga bat yang ilang baro habang ipet ya ka khubor ka balong ka ktien ka jong try kadon ka jing mentoy ka bakraw habang isngap ya ka ktien ka jong blay bat kalong ru ka jing bam ka bakan jaman siam yang i kum ki khon ki ba it ki jong try But hagani ka step ka bamanta ka bagadon ban pensngaw na kaktiin ka jong try ka long naga gospel ka jong Lucas kalnong ka ba pra ka dekhot ka ba sausan but kaktiin ka jong try ki ong kumne te u Jisu la ong mano balakta yanga te u Jisu ula ong mano balakta yanga Bat ngalabu ya ka pang pedeng jong kani ka benta kalong u Jisu u yo i ya ka bari. Kani kalong ka jingkeli ka jong u Jisu ha pedeng u pait ba u babon u badon ha ka jaka. Bat u keli ya kani ka jingkeli ha ki senran ki jong u. Ya kani ka jingkeli mano balakta ya nga. Bat kani ka jingkeli ka don ka ka basyal det. Bat kani ka jingkeli ka de ka rukom perkat jong kani ki parisi. Bet handrai la dengi pai ya kani ka jingkeli ka bahau Jisu kam don ya kani ka jingmut ka bakum ki parisi. Handrai ha ka jinglong jong kani ki parisi kim jukwa bat penyadai lani bantingko bakiting bayo ki bet tenghet. Kata kani ka jinglong ka jong ki. Hani kani ka jingkeli ka bahau Jisu ukeli ya kani ka jingkeli ya la ka jong ki senran ha kani ka por ha preng upat ba ubabon. Kalong ka ka bari. Namar ba ka don ka way ka breu ha kani ka jaka. Ya ka balatip ka breu ka papang misnam kat arsnam. Bat kani ka breu kala du jingkerman. Kabam yo shu ya ka jingkot ka jingkhia kabam yo shu ya ka jingyarap nang noru kala pelut ya ka spa ka peu ka jongka kala pelut ya ka jingdon ki jing embaro ki baka ka don Henry ha ka por kala yo ngau yo Jisu ya ka kerteng jong unong penkhia bat hapeng upat ba ubabun bagi ka breu kala mare bat hapeng upat ba ubabun kala kta nari ya ka jangkop ka jong utrai Gari kata ka daw ba kani ka jingkeli ka bau Jisu ukeli yala ka jong ki senran. Badon bakta ya u. Don bakta ya u Jisu. Ha pedeng uta upat ba ubabon. Ladingi pai nau Lukas kalnong ka ba pra ka dekhot ka ba sausan kumju. Ka ktien ka jong utrai ka ong kumne. Ya ka ba kini ki senran ki jong u Jisu ki la pai ktien ya u ki la ong. Ko kenrat kini ki pat ba kia prian bak kia kentur ya me ong manu bakta kini kisenran kini kisenran kila ai ya ka jubab yu Jisu kila keli ki ong manu ban kata kan ni upat ba kalong ka bamla kat uni upat ba ube kentur hang ni ube prian hang ni kalong ka bamla kenran Henry ka don ka ka ba shaldet ka ba Jisu keli ya ka ba ki kisenran ba ki pat ba ki skautu ya ka jingkeli ka jong Jisu ya ka jingmut ketap kini kisenran kim skautu kila perkat bat kila ang lengo hangta kila perkat bat ki don ki pat ba ki ba perkat balesi ka jingkeli ka ba bit ka ba ukeli Henry u Jisu u skautu ya ka jingkeli namar ba udai utrai bat ubelei badon bakta yang ong utrai don bakta yang namar baka bor kala minok na ong utrai kamut hang ni baka bor ka jong utrai kami Henry kajing terang kajong kani ka breu kajing siang kani jong kani ka breu kajing anut kajong kani ka breu banya shem yu Jisu bat kajing kermen jong kani ka breu bakan yu kta ya ka jangkop kajong Jisu kalak ta wat ya ka bor kajong utrai kajinget ka baka ka don kalak ta ya ka bor kajong utrai hang ni ngiyo i baki senran hang ta kia keli kia ai kia keli yu Jisu manu bakta Henry habau Jisu ula yang hang ta kala don gajing skap jar yule se shipang hang ta ki pat ba ki babon ki le ang lingo hang ta ki pat ba ki babon ki le pet iwei kala perkat igani gajing keli kala pen perkat iki ka balong gajing keli ka bampoi perkat bat gajing keli ka ba ki mudur ba utrai un keli ka gajing keli bat hapadeng uta upat ba ubabun
Bada preng utang upat ba ubabon. Kanika breu ka ba pang misnam. Kala buri yalade. Bada ba utray ula kelibon sin ya kanika jingkeli imde ba utray umtep. Hane utray utep. Ya kanika breu. Utep daga kerteng ya ka. Bad utep ro ya ka jinglong ka jing im jongka. Utep ya ka jing buri ka jongka. Utep ya ka pop ka bari ka jongka. Utep ya ka jing pang ka jongka. Kamday ba utray umtep. Henry utray utep ka ka bakalale. Henry utray ukwa. Ba umkwa ba kata kabor ka jong u kan yad. Daga bari klem ka jing tep ka jong u. Utray umkwa ba kanika breu. Kan kta daga bari ya kanika Jacob. Utray umkwa ba kanika breu. Kan le daga bari ya ka Utray ukwa ba kini ki kin pau madan. Bat kajing penem kajong utray. Kamday ka ba pau hari. Kajing kya kajong utray. Kamday ka ba pau hagabari. Kajing kya kajing pen kya kajong utray. Kapau madan bat ka pen ya kata kajing don bor kajong utray. Bat ubalong ruunong pen kya jongi. Kaniga breu hangta hapening upat ba ubabon kalami bloit hangta. Bat kala syapting ya kajing keli kajong utray. Balese kaniga breu kala perkat unsa mai bat unsa dom yanga. Lesi unlaong unsa ong balay bapakta yanga kaniga breu kala syapting. Hene hapening juga jing syapting kalami bloit hangta. Bat kala ong day mga try ubang kta yame. Day mga try ubang kta ya ka Jacob kajong me kaniga breu kala ong day mga try banga kta ya kaniga Jacob. Bad ujisu hangta kajing perkat jong kalong kaba kaperkat ba unsa dom unsa mai lani unsa keli balay bapakta yanga. Henry kaniga breu kala perkat danggam ta. Henry kajing perkat jong kaniga breu bat kajing perkat jong utray kalong da kumpong. Bad ujisu ula kot ya ka ula ong. Bad ula penkesan ya ka jinget jong ka. Ba ulong ka jinget jong pa kala penkia ya pa. Kaniga ta para bangit be ye kaba ngisham ha kaniga ktien ka jong utray. Babon sin ngiburi ya ki ba kraw ha kmat jong balay. Lagalong ka bari lagalong ka bangilan det na kayeng gasam. Ngilaban buri na kasinong gataw. Ngilaban buri na imay ipa. Ngilaban buri na kimen kipara. Ngilaban buri na kiparlok kiparajor. Ngilaban buri na ila kajong kabalang. Henry nginomla ban buri watang iway ibarit hakabat jong balay. Nginomla ban buri watang iway ipop ibarit ibangingile hakabat jong balay nginomla ban buri. Utray umkwa bangile ya ke gida kabari. Utray ukwa baga jing jongi kumki kon kristan. Bangile ya ke da kabangi pentep utray. Namar ma ulong ubamap ya ki pop ki jongi. Gidon na preng jongi yule siha kanika step. Giba pet ya kanika kubor. Bale siha ka jing jong pi kadon kanika jing pang kabala du jing kermen. Kaba pila ong bakas tangga jing yap kaba hap yanga. Pimdon jing kermen shu. Pimdon shu ya kanika jing kermen haka jing ka jong pi. Henry utray haka kanika step uong. Nga kloy ban penkia. Lada pi kelai kabamut. Balada pi pla ya ki paro. Bangan yo map ya ki pop ki jong pi. Bon ba ki breu hakisngi ki bamenta. Haba ki pang ki shitom. Ki ken mau yo ublay tang haka last movement. Ki ken mau yo ublay tang haka kelipat kabala kutlat. Bat ka kelipat ka bakato. Henry haka ba ki mat ya ka jing pang ka jong ki. Ki ken mau ning kong ya ki doktor. Kamday ka babakla ban ong bakin ken mau ya ki doktor. Kani ka baday. Henry ka ning kong ki ken mau yo doktor. Bat ki ken mau yo specialist doktor. Basyano ngalitwat ya ka ba unla ban penkia ya nga. Henry ngin pai siya kaktiin ka jong utray ka ong kabaning kong kalong bangin pai siya ujisu yala ka jong ka jing namarma ulong unong penkia ya ka jing jongi ngimday ban siap teng ya ka jing pang ngimday ban siap teng ya ka jing shitom ngimday ban siap teng ya ka jing jinjar ka jing pang ka jing ngosi ka ba pimat ka jing jong pi kalong ka jing mentoy ka ba kraw tongin ya pet na ginong room ka ba san ya dekot ka balay kaktiin jong utray ka angkum ne. Henry ngis go kumen ru ha ki jing jinjar da tip biang ba ka jing jinjar ka pelong ya ka jing ya sha. Bat kata ka jing ya sha ya ka jing sha mensim. Bat kata ka jing sha mensim ya ka jing kermen. Kata ka day ka ba kani ka dekot ka ba lai na kinong room.
kaba penken mau yangi kabas kalnong kabala kabasan ka dekhot kabalai kaba penken mau yangi kaba penken mau yangi kalong bangi day ban syania bangin kermen scam tanghu utrai namar habangi don yau Jesus Christ ngi don yaki ege ki ba khampalat ye gari ka pertai ka jing em jongi habangi don yau Jesus Christ kadon ka jing pen khia habaron yau Jesus Christ kadon ka jing kermen habaron yau Jesus Christ kadon ka jing shai habaron yau Jesus Christ ngi don ye ka jing kemen ka ba bom jikot to bleun ker khul ma ka ni ka khubor ha ka ni ka step tungin ye pendam hu blai ha ka jing tuai ngi aingo ye ma blai ko pa jing yu ba bening u ba ye ye ngis ngongu ye ma ko kan rat ling ba jing ka por bakani ke kelepat ka bamenta ka bamala iet yang ikan rat hadu kata-kata ka bangim la syu banu jori ka jing iet ka jome badai ka ka step yo lese ki don kan rat ki para mensiem ki ba kodor ki ba buri wat ki ba ritam ka mat jome Henry ai ba ki kin plaro hame kan rat ha ka step bat kin kala ka babut namar ki ki ba ki mat ka jing em ka jong ki kapen pisa kapen ling a mensiem kan rat ka pop ka ba ki le kapen pisa kapen ling a mensiem Henry ha ba pla hame kum ba pla ka ni ka ruken te ka ba pang misnam kala bat ka jing suk bat ka jing kemen ha ka mensiem bat kala shat kemen ha ka jing em jong ka bat ai we ha ka step kan rat bi un pla ye ki baro ha kamat jome da ka ba mentep bakin yo ye ka jing kemen bat ka jing suk ka ba bom jiko to blen kur khul ma ka ni ka khubor na ka banta ka burom jong play amen